Ka shnong Urkaliar ka dei kawei na ka shnong kaba don hapoh kane ka nongbah Shillong kaba jur bha ïa ka jingdie kiad be-aiñ. Bad kane kam dei shuh ka jingtip kaba baroh na ngi, ngi dang tip mynnin ne mynta. Hynrei kaba la neh palat phew snem ïa kaba uba ïaid ba ïeng na kane ka jaka, khamtam ha ka por mynmiet, kim lait ban sakhi ïa ka jingheh ïew namar ka jingwan ïeng ki kali bad ki briew kiba wan thied kiad. Ka jingdie kiad na pdeng ka jingdon ki dukan die kiad kiba la ïoh ïa ka license na ka sorkar jylla lyngba ka tnat excise kim duna ïa kumba saw tylli ei ei ha kane ka bynta jong ka surok, kata ha ka por kaba ka sorkar hi ka buh. Hynrei hadien kata ka por ka sdang pat sa ka ïew die kiad be-aiñ, kata hadien ka 9 baje shajrong. Bad ki kiad kiba die katkum ka jingtip kaba ïoh lum ki dei ki kiad phareng bad kumjuh ki kiad lieh kiba shet hi bad kiba wan poi na kylleng jaka. Na ka jingdon kine ki dukan die kiad be-aiñ, bun ki jingjia ki ju jia, ki ju don ki jingïashoh ïadat. Hynrei kawei na ka jingjia kaba dang shu jia shen ka dei kaba la jia ha kane ka taïew kaba la sdang naduh ka sngi U Blei, ka 18 tarik u Rymphang 2024, kaba dei ka sngi ïa kaba ju lah ban ïohi ba ka dei ka sngi kaba heh ïew bha. Bad ka la bteng haduh ki sngi kiba bud, haduh ba uwei u samla un shah dung bad ban poi haduh ha ICU bad ban lait na ka jingïap. Bad kane la lah ruh ban sakhi katkum ka jingïoh ïa ka video na ka CCTV camera. Namar ba kane ka jingjia ka la poi sha ka tyndong shkor jong ki bor pynïaid district, ha kane ka taïew la lah ban ïohi ba kane ka jaka ka la kynjah jar. Bad ha ka jingleit jong ka kynhun u Shillong Mail sha katei ka jaka ha kine ki miet, la lah ban ïohi ba ki pulit ki don ha kitei ki jaka. Ha kawei ka liang la ïoh jingtip lyngba u rangbah shnong ka shnong Urkaliar, u Bah Samborlang Diengdoh, ba un ïoh pdiang syndon da ka hukum na ka office jong ka Deputy Commissioner kaba la bthah ïa ka dorbar shnong ban ym shah shuh ban plie ïa kitei ki dukan. Na ka jingïoh pdiang ïa katei ka order na ka office ka DC, u Bah Samborlang uba long kum u rangbah shnong mynta jan kot 10 snem, ha ka step jong ka 24 tarik u Rymphang 2024, u la lum jingïalang ïa baroh ki trai jaka bad ban pyntip ba ka dorbar ka la shim ïa ka rai ban khang noh ïa ki dukan ha shuwa ka 10 baje. Bad lada don kano kano ka jingjia hadien ka 10 baje na ka jingdon ki dukan, na ka liang ka dorbar kan shim ba ka dei ka jingpynkheiñ ïa ka rai kaba la shim da ka dorbar. Ka jingjia pat ka don ka jingjia kaba mynja ha ka 20 tarik shiteng miet, ka jingjia kaba shyrkhei bha hangne. Te ka la don ka jingïa, nga tharai la poi haduh pud ba ki la ïa rah tari, ki la ïa dung ei ruh. Te nga tip kat la mynstep, te nga khot, nga hap wad jingtip kaei kaba jia. Te ynda nga la ïohi katu ka CCTV footage, nga sngewthuh ba ka dei beit ka, kumba ong ka ktien phareng, ka dei ka gang war. Ka dei kiba ki wan ban ïa kput beit kawei ka kynhun ïa kawei. Te nga kylli na kito kiba shato, lehse kim nud ban ïathuh. Te hynrei ynda nga la wad bniah bha, nga tip ba kane ka jingjia ka sdang mynta ka sngi U Blei. Te ka dei ka jingjia ba ki don arngut ki khynnah ki wan ïa thied jingthied. Hangtei ki wan ïa thied na ki. Te ka don ka jingïabakla ïakren na kumno, ki shah shoh kita ki khynnah, kita kiba ïa die, kita ka jingdie hi. Te katu ka sngi pat kaba bud, katu ka sngi Monday shiteng miet. Te ka wan katu ka jingwan na kita ki kynhun kan ban wan kput ïa ki. Te kine ki jingjia ngim kwah shuh ban nang ïohi ba kan jia shnong la jong. Te dei halor kata ka nongrim ba hadien ka 10 baje mynta all business activities ngi hap ban sangeh. Bad ha kajuh ka por ruh kane ka shnong mynta ngi kwah ban pynrung lang ha kata ka smart city project. Te ngi la dep ïoh ka confirmation hi ruh na ka liang district administration ba hangne shnong jong ngi kin ai san tylli ki CCTV cameras bad 10 tylli ki street light. Bad ngi hap ban pyrkhat lem ruh ïa kine ki trai jaka bapli kiba la wan ïa thied jaka hangne, kiba la ïa invest mo hangne, man shu ong noh. Ki don na pdeng jong ki, ki la ïa thied, ki la shna ki ïing ai wai. Te lada ka long sah ym dei ka shnong kumne, mano ban wan ban ïa shim wai ka ïing jong ki. Te ban ïarap ïa ki ba kin ïoh ba kin liquidate ïa kita ki loan ki jong ki. Te ngin hap ban pynbha ïa ka shnong ba ngin hap ban attract ïa kine ki, ka long noh ïa kine ki nongshong wai, ki nongwan ïaleh business, kata hi, ki legal business, kata hi. To kane ka meeting ba phi ïa long mynne, mano mano ba la wan ïa shim bynta ba la don ha? Ha kane ka meeting nga khot beit tang ïa ki trai jaka. Namar ba khatduh ka shong ha ka bor ha ki trai jaka. Ïano ba kin ai wai, ïano ba kin ym ai wai. Te ngi don 18 ngut ki trai jaka, ini stretch. Te na pdeng ki 18 ngut ngi poi 16 ngut mynne. Te kumba phi sakhi hi, baroh khoit ki ïa beit hi, namar kane ka dei kaba ka order ka la wan beit na poh district administration, bad ba kum ki nongpynïaid shnong ngim lah hi ruh ba ngin ker ïa ka district administration. Te ïakren shaphang kane ki traffic jam problem, ka jingpynblock kane ka lynti syngkien, kane ka whole stretch ne. Te ngi la ïa rai ba, i la rai DC, i la thoh sha ka SP traffic ba kin hap ban pynkylla noh ïa kane sha ka no parking bad ka no stopping zone. Te hadien kita kiei kiei te ka mih pat sha kane ka jingïapynblock mynmiet, ka jingïapynheh tied mynmiet, ka wan ka complain pat na kine ki shnong kiba marjan. Te Te hangto ki la ïadon lang te ki rangbah shnong jong kine ki shnong ruh ki pynsngew ïa nga ïa kata. Te haba dei bad kane ngi la ïa kren te nga la batai ïa i DC ba kane baroh khoit ka dei na kito kiba ju don kato ka jingïadie kiad be-aiñ mynmiet. Te ka shu sdang beit kito da miet beit hi. Te ka dei ka jingshisha ba ha kito ki por ba ki dang ïathiah bha ki briew mo, ki 1 baje, 2 baje, 3 baje, ka shu don kata ka jingïapynthut bad ki tem te beit. Te nga batai ïa i DC ba ha u snem 2014, 15 mynshuwa, na ka liang ka jong nga kum u nongpynïaid shnong nga la thoh ka representation sha i Deputy Commissioner, to ka por dang bat i Bah Peter Dkhar. Te nadien kato ngi la ïa kren, ngi la ïa don kata ka kam ba ki, ba ngi leh na ka liang ka DC, la depute ki magistrate, la depute ïa kine ki pulit ba ngin ïa khang ïa kine ki jingïadie shipor. Te ka ïaid kumba ar lai taïew, te hadien nangto pat de ki wan mih, te ka don kata ka livelihood issue ba ki ong ba ki im ja nangne. Te ha u snem 2017 pat de nga khot biang kawei ka meeting ïa baroh khoit kine ki, khamtam ïa kito ki trai jaka, ki briew jaka kiba ïaleh ïa kane ka kam. Te nga ong ïa ba phi ong ba ka long kata ka dur te ba phin shu ïadie be-aiñ kumne te kam long. Te ngin ïarap ïa phi ba phin ïoh beit da ki legal license, da ki wine shop beit, MFL off license. Bad ba ka por phi hap ïadie katkum ka buh ka Excise Department. Te hynrei hadien kaba ngi la ïarap kumta ruh, ki dang don pat de kito ki trai ïing mo, ki dang ai wai, kito hi ki trai kiba ngi la dep ïarap ïa ki. Te ki ai wai pat de sa ïa kine ki nongïadie kiad mo, ban shu ong noh. Te kito pat ka sdang ka business jong ki da miet. Te namar ba ka la wan ka order na District Administration, nga la khot ïa baroh khoit kito ki trai, ngi don 18 ngut ki trai jaka hangne, kiba poi mynne ki poi 16 ngut. Nga la pynshai lut ïa baroh khoit, ïa baroh 16 ngut ki trai jaka, ba da long kaba lah, mynta hadien ka 10 baje ngin hap ban sangeh noh business activities baroh. Ngim ri ban don kano kano ka jingïadie thied hangne. Te kaba ar, da long kaba lah, phi hap ban install ki CCTV cameras ba kan phai sha surok ba ngin peit kiei kiba jia hadien ka 10 baje. Bad kaba lai bad ba kongsan eh ka long ba naduh une u bnai ban wan la kyntu ïa baroh khoit ki trai jaka ba kim long shuh ban ai shong wai ïa kito kiba ïadie kiad. Te lada ki don kano kano ki activities ruh, mut hadien ka 10 baje ngin ym lah shuh ban entertain. Ngin kheiñ beit ba kiei ki activities kiba jia hadien ka 10 baje ka dei beit kaba ki la pynkheiñ ïa kata ka rai kaba ngi la ïa rai lang ha kane ka meeting ba mynta. Te kato ka meeting kaba long ha DC office ka dei ha 14 tarik. Te ngi pynlong mynta ba dei kane ka meeting ha shnong, kane ka dorbar ha shnong, ki trai jaka baroh khoit ha ka 24 tarik. Te ngi la ai por 10 sngi namar ba ki don ki trai jaka ki bym dei na kane ka shnong, ki dei na, mo, ki bun ki dei kiba na shapoh Sohiong. Te ki ruh ki la ïa wan lang hi mynne.